Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Jingïalang bapher jong kijala shakitan stela mingi. Ilawan poi ha North East Council Shillong mentaka singi ka khatkhandai tri ukala lengkot arajara pusaw wani shimenta ha ka Jingïalang ka bahnyop huai jong ka NEC. Ha kani ka singi na Lord ki Myntri Rangbah ladon lang ru u Myntri kor bari u Amit Shah nangta ki Chief Secretary bat ki lat jong kijala ka than chatela mingi. Okay, go.